Ai khublei ïa phi baroh sa shisien ha ka kyrteng kaba im kaba khuid ka jong U Jisu Khrist uba U Trai. To ïoh ma phi ka jingai ka jong U Trai. To ïoh ma phi ka jingsuk ka jong U Blei. To ïoh ma phi ka jingisynei bad ka jingaiei bad ka jingïeit ka jong U Jisu Khrist uba U Trai. Ai ba ka jingaiei jong U Blei ka dap biang ïa nga bad ïa phi lyngba ka ktien kaba im ka jong u. Hooid, ngi bna ha kine ki sngi shaphang ka jingïatian bishar, shaphang ka jingïabishar bad ka jingïashah bishar hapdeng ki para bangeit kiba ïeit ka jong U Blei, hapdeng ki Khristan. Ngi im ha kane ka pateng bynriew, ngi don ha kane ka Ri Lum Khasi Jaiñtia kaba ïeit ka jong ngi, ïa kaba ngi kam ha kane ka ri kaba la ïeit bha, ïa kaba ngi la ïeit bad U Blei u la ai kyrpang ïa ngi ba ngin ïa ïeit bad ba ngin don ha ka jingïashongsuk ka jingïashongsaiñ ha kane ka Ri Lum Khasi ba ïeit ka jong ngi. Pynban ha kane ka ri jong ngi ka don ka jingïabishar, ka jingïatian bishar, ka jingïapynrem, ka jingïapynksan, ka jingïashoh, ka jingïadat, ka jingïapynïap, ka jingïaibeiñ, ka jingïakrenbeiñ, ka jingïañiewbeiñ kaba jia ha kane ka ri ka jong ngi hapdeng ki para Khristan kiba la kam ba ki dei ki nongbud ka jong U Jisu Khrist U Trai. Lok ba ïeit, namar kata ka Baibl ka ïathuh ïa nga bad ïa phi ha ka shithi kaba nyngkong ka jong u Paul sha ki nong Korinth, ka lynnong ba 6, ka dkhot kaba nyngkong, kaba 2, kaba 3, lada ngi pule ïa kine ki ktien. Paul u ai ka jingsneng ka jingkyntu, u ai ka jinghikai ïa ki para bangeit ba don ha ka ri, ha ka balang kaba don ha Korinth, ki Khristan kiba don ha Korinth. U ong, uno uno ruh na phi shisha u la don uba la shlan eh na pdeng jong phi, uba la bishar, uba la tian bishar ïa u para bangeit, bad uba la ai ban ïatian bishar bad ïa ka ban shah bishar ha ki bymhok. U la wanrah ha ka aiñ, la mudui, bad ba la tian bishar ïa u para bangeit, bad u ai ha ka aiñ, bad ba la thung nongbishar da ki briew ki bymngeit, ki briew ki bymhok, ki briew ki bym tip ïa U Blei, ki bishar. Bad u Paul u ong, ba phim tip mo ba ki riewkhuid ki ïa bishar ïa ka pyrthei? Kiei kine kiba bishar? Ki dei ki riewkhuid, ki dei kiba ngeit ha U Jisu Khrist uba U Trai, kiba la ïap bad U Khrist, kiba im bad U Khrist, bad kiba la ngeit skhem ha U Jisu, kiba ïaid ha U Jisu Khrist uba U Trai. Ki bishar ïa ka pyrthei. Kiei kine kiba bishar ïa kane ka pyrthei? Ngi, U Blei u la thung ïa ki nongbishar. Ngi la don ha kane ka ri ka jong ngi ka Supreme Court, ka High Court, ka District Court. Ngi la don ha kane ka ri ka jong ngi ki nongbishar. Ba la don ha kane ka ri ka jong ngi ki nongshong shnong. Ka shnong ka don la ki jong ki headman, ki sordar, ki syiem ki don la ki syiem, ki hima ki don ki syiem, ki daloi, kiwei pat ki nongsynshar. Ba U Blei u la buh beit ha kane ka ri ka jong ngi. Hynrei kiei kiba bishar bad kiei kiba synshar? Ki dei ki briew ki jong U Blei keiñ. Ki briew jong U Blei ki bishar bad ki briew ki jong U Blei ki synshar. Paul u ong hangne, phim tip mo ba ki riewkhuid ki ïa bishar ïa ka pyrthei? Te lada ma phi, lada yn tian bishar ïa ka pyrthei da ma phi, te kumno keiñ phim lah ïa ban bishar ïa barit ïa baria hapdeng jong phi? Phim lah ïa ka ban ïasuk, phim lah ïa ka ban ïapynbeit. Hato phi ïa tian bishar bad phi ai bishar ban shah bishar ha ki riew bymman, ha ki nongbishar ki bym tip ïa U Blei? Phin shah bishar pynban ha ki, ha ka jaka ba phin bishar ma phi, phin synshar ma phi, sngap. Kiba synshar bad kiba bishar, U Mynsiem jong U Blei u kren lyngba u Paul, u ong ba ki dei kiba ngeit ki jong U Blei ha U Jisu Khrist. U Jisu Khrist u ai ïa kata ka jingsynshar, ïa kata ka bor bad ki ktien kaba halor tam ha kiba ngeit ki jong u ban bishar bad ban tian bishar. U Paul u ong, phim tip ruh ba ngi ngin ïa bishar ïa ki angel, sngap. Wat ki angel kiba la hap noh lem bad u Lucifer, bad u Soitan, nangtei na bneng u Lucifer u la hap lem bad ki angel. Kynhun ba ki angel ki la hap lang na ka khet ka jong U Blei, ki la hiar, la shah shop noh na ka khet ka jong U Blei. U Paul u ong, phim tip ba ngin bishar ïa ki angel? Ha ka sngi bishar ki riewkhuid kin ïa ïeng ban ïa bishar lem bad U Jisu ïa ka ban pynrem ïa kine ki angel, sngap, kiba la hap noh na ka khet ka jong U Blei. Namar kata ka don kata ka iktiar, ka authority ha ki briew ka jong U Blei ïa ka ban bishar bad ban synshar. La ngi ngim synshar ma ngi ha ka doh. Namar u Paul u ong shai hangne, U Mynsiem jong U Blei, ba kata kaba kynja doh kam lah ban bishar ïa kaba kynja mynsiem. Hynrei kata kaba kynja mynsiem ka bishar ïa kaba kynja doh. Namar ba ki riew bymman lane ki riew bymhok kim lah ban bishar ïa ka hok. Hynrei da ki riewkhuid ki jong U Blei kiba hok keiñ kin bishar ïa kata kaba hok bad ka bymhok, sngap. Namar kata la ngi long kum ki bym phaida ei ei ruh em, kum ki bym don bor ei ei ruh em, kum ki bym pawnam ei ei ruh em, kum ki bym dei ki nongsynshar bad ki nongbishar kiba paw ha kane ka pyrthei. Ngi ma ha kaba kynja doh ngi long kumba kum kita. Hynrei ha kaba kynja mynsiem Ngi long bishar bad ki nongsynshar. Ngi kham halor, sngap. Ki briew jong U Blei ki long kham halor. Ki briew jong U Blei ki long kham shajrong. Ki long ki nongbishar bad kiba synshar. Ki bishar ym ha ka doh, ki synshar ym ha ka doh, hynrei ha ka jingduwai. Ha ka jingduwai hir hir. Ki ïa bishar lem bad U Khrist. Ki ïa synshar lem bad U Khrist. Ha ki shnong kiba don ki briew jong U Blei, ki synshar ki briew jong U Blei. Ha kaba kynja mynsiem, ki wanrah ïa ka jingsuk ha ka shnong. Ki wanrah ïa ka jingïasuk ha ka shnong. Ki wanrah ïa kano kano ka jingkyrkhu ka jong U Blei ha ka shnong. Namar ki synshar ha ka shnong. Ki bishar ha ka shnong kaba kynja mynsiem. Haleluya. Kam pher phi dei ki samla, kam pher phi dei ki longkmie, kam pher phi dei ki rangbah, phi dei ki briew ba ngeit ha U Jisu, phi synshar ha ka shnong. Phi bishar ha ka shnong. Haleluya. Ha ka ri-lum Khasi Jaiñtia jong ngi, kiei kiban bishar? Ki dei ki briew ki jong U Blei. Kiei kiban synshar? Ki dei kiba ngeit ki jong U Blei ha U Jisu Khrist U Trai. Kiba synshar ha kane ka ri ka jong ngi. La ngi long ki nongsynshar, la ngi long ki nongbishar, kiba bun kiba la don, kiba U Blei u la thung ha kane ka ri ka jong ngi. Ki don na pdeng ki briew ki bym tip ïa U Blei, ki don ki Hindu, ki Muslim, kiwei pat ki jaitbynriew kiba long ki nongbishar, ki nongsynshar. Hynrei ha kata kaba paw ha ka doh, hynrei wat ïa kita ruh la thung da U Blei. Hynrei ki nongbishar kiba shisha, ki nongbishar bad ki nongsynshar, ki dei kein ki briew ki jong U Blei kiba ngeit ha U Jisu Khrist, kin bishar. Haleluya. U Paul u ong ïa ki nong Korinth, phi la long kiba kum kita kiba la mudui ki para bangeit, kiba la ïaleh beiñ, ba kren beiñ, kiba la shongkha bymman, kiba lyngkar, kiba la shongkha kynthei para kynthei, shynrang para shynrang, kiba la kren beiñ Blei, kiba la mane blei thala, kiba la kren sih, bad kiba la leh ïa ki kam awria, kiba ïakai kynthei, bad kiba buaid, bad kiba pynïap briew, bad kum kita ruh. Bad kiba bishar ruh para bangeit, phi la tian bishar, phi la fail na dong sha dong, phi la duna naduh haduh, ong u Paul. Hynrei mynta te ha khmih, phi la jia long kumta shipor, hynrei mynta la sait ïa phi, la pynkhuid ïa phi, ba la pynksan ïa phi ïa U Jisu Khrist uba U Trai da U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Namar kata phi long ki nongbishar, phi synshar lem bad U Khrist kein. Phi long ma phi kiba hajrong duh, sngap. La phi long tang ki samla ba rit, phi long tang ki briew kiba bym poi, bym pawnam ha kane ka ri, kane ka jaitbynriew. Wat sheptieng, wat khuslai ïa kata ka nam ka burom. Phi long ki nongsynshar, phi long ki nongbishar ha ka jingduwai kaba rieh, ka jingduwai kaba jar jar. Ka don kawei ka jingjia kaba jia ha kaba ha ka snem 2010. Katba nga don ïa ka ban pule kane ka ktien ka jong U Blei da kajuh kane ka shithi sha ki nong Korinth, kaba nyngkong, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba nyngkong, 2, 3 ter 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 ruh ba 7. Bad ka ïathuh shaphang kata ba phi la fail na dong sha dong. Haba phi ai case, phi ïaleh mukotduma para Khristan, para bangeit. Bad ka la kynduh ïa ka mynsiem ka jong nga da U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Nga ïam ha kita ki sngi, ha ka snem 2010. Nga ïam, nga ïam, nga ïam shi ïam man ka sngi, ïa U Trai. Bad ha kawei ka sngi ïa khot, nga ïa wer lang ïa baroh kiba ïa duwai, kiba sliang ba thrang ban duwai, ki wan kumba 300 ngut ei kiba ïa duwai. Ban ïa duwai ha kata ka sngi baroh shi sngi. Ban duwai namar ka don ka case, ka mukotduma pyrshah para Khristan, kaba la jia kumba 27, 28 snem. Ka don ruh ka case ha ka hima kaba la jia kumta hi ki 20 snem ei kaba kata ka mukotduma para Khristan. Bad U Mynsiem U Blei u la ktah jur ha nga da ka snem. Ba ngi la duwai, shah jingit ba ngi la duwai ha kata ka snem baroh, ha kata ka sngi baroh kiba ïa wan lang mynta ka duwai. Kaei kaba jia? Hadien shi snem ka mukotduma ka la wai noh. Baroh ar tylli kita ki mukotduma kajuh ka snem ki wai noh, sngap. Kata ka dei ka jingsynshar ka jong U Khrist, ka jingbishar ka jong U Khrist lyngba ki briew ka jong U Blei. Ngi ngim long ei ei ha kane ka pyrthei, hynrei ngi don ka jingbishar bad ka jingsynshar lem bad U Khrist. Haleluya. Ngi ïap bad U Khrist, ngi im bad U Khrist, ngi synshar ruh lem bad U Khrist. Ka don ka bor kaba khraw. Ka wanrah ïa ka jingsuk ha ka shnong, ka wanrah ïa ka jingsuk ha ka ïing ka sem. Lada kane ka ri ka jong nga bad jong phi, ngi long Khristan bad ngi im, ngi ïaid bad U Khrist, kam don ka mukotduma ha ki court case baroh. Lada dei ban don, don tang kaba shah pharep lane kaba shah mudui namar ka gospel ka jong U Jisu Khrist. Hynrei kane ka ri ka jong ngi kam don court case ei ei ruh em. Haleluya. To ngin phai sha U Blei. To ngin im ha ka jingim kaba pynkhuid ïa lade da U Mynsiem Bakhuid bad ka ktien U Jisu, da ka snam U Jisu. Ap ka jingim jong nga bad jong phi ka long kaba khuid ha khmat jong U Blei, kaba pynsngewbha ïa U Blei, ba ngin ïa synshar lem bad U Blei. Ngin rah shajrong ïa ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist kein. Ba ki briew ka jong U Blei ki ïa synshar. Kiei kine kiba synshar? Kiei kine kiba bishar? Kine ki riewkhuid ki jong U Blei. Phim tip mo ba ki riewkhuid ki ïa bishar ïa ka pyrthei? Lada don namar kata lada ïa kata ka pyrthei la tian bishar ma phi, hato phim lah ban bishar ïa barit baria? Hato kam dei ïa phi ban shah bym dei ruh? Khnang ba wanrah ïa ka jingsuk sngap. Ka donkam ïa nga bad ïa phi tang ban ïasuk, ïakren, ïasuk lada don kano kano ka jingjia, wat ïa tian bishar, wat ïa ai case ïa ki para bangeit, ki para Khristan. Phai sha U Blei, ïasuk noh kloi kloi. Namar kiba kum kita u Jisu. Ong kane ka ktien ka jong U Blei, Paul da u Mynsiem Bakhuid, kin ym ïoh kheiñ ïa ki hima ka jong U Blei. Hynrei mynta la ïasaid ïa phi, la pynkhuid ïa phi, la pynksan ïa phi da u Jisu ha Kalbari da ka snam ba lui lui jong u, la pynksan ruh da u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Blei un kyrkhu ïa phi namar ka burom ka jong u lyngba kane ka khubor. Ai ba kan don ka jingshai ha kaba kynja mynsiem ka jingim jong nga bad jong phi, namar ka burom ka jong u. Amen. Ngin sa ïakynduh biang next ha kawei pat ka khubor.